Kublepi baro syakatup Khuborjylla ke donbosco media network. Kimat kiba kongsan mentara seni Shillong. Master role hasurok bandawa yaki hok jengki. Kerpat ke COMSO na kesorkar India ban penlong da ke SIR ha Meghalaya. Penap ki master role da ke jingeki ke bajur hadien kendai tarik yayong. Ban penlong ke RB TEDF ya kanyang taser festival hakapra berkendai tarik yayong hajar atun. Bermentang ini apai syaki Khubor ke bakampanya. Daki spangut kinong tray master role ka Jylla Meghalaya ki badan hapo ka shatri jong ka Joint Action Committee JAC haka khatnyo tarik Lber kilami pat ba ban penlong da ka jingyat pat ba halor ka jingkuman jong ka sorkar Jylla ka bayadei bat ki mat jingdawa jong ki. Ya kini kecingnya lang padba penlong hasusutham auditorium da kebayat procession na barik point bat lasumier bat penkut hasusutham auditorium. Habayakran baduba kru el pariat no aibut jong kakunhun ulayat hu da kabaong. Kani kejingmi jong ki master role kadai namar kejing sya thok jong ki hau menteri rangba ka Jylla konrat ki sangma. Ubala kular banyakran bat ki hau benai kala lengkot henry hadu menta umpat Samla khot eki syakata kajing ya kendu lang. Kani kejing le jong menteri rangba kala pendom yaki bat ki hak ban mi sendan sya surok banelum pat ba. Kami ini pak kemar kemar film ada apa? Dia sekarang kejing nak buat tahu ni. Perempuan mampu lebih cepat sabu video dan ya sure sekarang lagi ni sekarang kerja Orang mungkin tu ya Yami ini nomor bau Chief Minister ulah orang bani kendo yang ini ubana Januari ajar busan new ajar bunreu Nrehedo mentau kenam ajing tip yang ni ban kri nak kata dau ngimban se ban mi na balom yang kena cermetin ban kajo kapor ban mi asurok ke kai ke bangi ke ya keren Chief Minister lu ong bangin ya keren kam ha alor ke jing dan kam jong di mastrol Khuborjylla kita ke ai berok ya kam ya kapor Nre kita ki kam bangi dai ban hopan yo ki Shillong le no ai no mentah kata kadai kadang ba kusan ba di mastrol ke bapu ke Jylla na do nagaro hills na khasi jainte agi awan te ngimya sa kene kene sin menekong ngin sim sagalat ji dia kai susu ya kata kejing besngo di nama kema bilang amu sa besngo ya kani gamat abun sin dia hatu penjuhun tang cupelang ni sinyalang dan dia penjesiam so sekiwi bat kisin jam pada oh kene kadai kejing ka sin ke menekong bangin se sedang ya kejing yaki bang hapan ni surok kumne te ngin sapat hakini gisngi banwan bau Chief Minister jongi ubabat ya tanat personal baga finance ya kam jongi master baro kadon hakti ka jongu nata kadau ni hapan abi usa kini gisngi lada kamba kini kejing yaki kejing mi jongi ikar man bau Chief Minister ronsa khanna komu kejing ni percaya kejing ni surok masih lai yem kwa bangin mi mo hasil kom lai karena tu kau Desember labu appointment berusia keluar isu beper mungkin tu hendak haduk kutat mentah kesini kuat ini buang bau 8 por hong Januari on kuat ini hendak sampai sinu peng raya up haduk mentah kesini ingin mansi ini pajak nak sesurat mengindawa ke hok jong long tera jong kini kinong trai mustro di burak boy jong state ni kena dia hatu pingin ni am bakal dika jing bam menang nak kajing sengap jong CM si kala andai kajing bam simkia cuma nanti kajing bam kata kadai hi kajing bom simkia lani namari nak try dan call saka office jong CM arfin laisin halor ka appointment hendak ingin yo kanu ka call jingi bagin poi saka mi jitan dai ke Shillong no kaditang ka kalau no ulah supena ya ap jingi kibaret dai kansna bo kan hok ka hok jong baret kan snap geman si bangil ni hami no surok kumni ringim kwa ban mi surok lingkap ngasai kini ke sarkar ke kwa ba da ontar lami surok usak khot ingi sike caka jingi kran te hatu nak kaliang jong pi kani ketika makna utai ketika jing sedang kani jing sedang hatu pensim nam kanu ho ning sim benta dengan apa isti sentral kan sedan karai kai bangi ning sim
Ka Confederation of Meghalaya Social Organisation COMSO ka kenhon senrop jang kiseng bhalang ha ka Jylla hinin ka sngi khanriu tarik Lber kila pha da ka jing tho sha Union Home Minister jang ka sarkar India ban sha Chief Election Commissioner jang ka sarkar India ban dawa naki ban penlong da ka Special Intensive Revision SIR ban penbej renti ya ki kerteng kinong thep vote ha ka electoral roll ha Meghalaya. Habaya kran baru chairman jong kanika kunhun ba Roy Kupar Senrem haga khanyo tarik Lber ulaong ka Jylla Meghalaya kadai ka Jylla ka badon markhaput batkari Bangladesh ka Meghalaya kalamat shibun ki jing e na ka jingwan rung bean ki briu na bari ki bam deiru kinong shong shnong jong kari India ki ba shong hapo uput usam jong ka Jylla Meghalaya ulaong ru ba amla banlen hadu menta haka electoral roll jong ka Meghalaya ru kila bandon ki briu ki bam dehok shisha bandon henry menta ki don bat kila ru banjit ye kinomi khmat padba nalor kata ulaong na kaliang ka seng bat ka COMSO na kapor syakapor ki jukran syaka sarkar Jylla bala idon kam ban pet bahaya kani ka benta na mar kalong ka jingma ya ka Jylla kamtam na ki jingja hakini ki khendiat sngi balala Kumjuru sya Chief Election Commissioner Jogja India kawai ban haringkat kajing dawa ba day ban pelong ya ka Special Intensive Revision jong ka electoral roll lani ka SIR jong ka electoral roll hani ka Jylla ka jongi ngimla ban len ba ka Jylla Meghalaya kadai ka Jylla ka ba ya syong markhaput bat kari Bangladesh kadai ka Jylla ka ba nakapor sa kapor kum ki try muluk ngila ekren ya kani ka jing abai day ka jing rong bean jong ki beriu ki manabari but ki bom day ki kita ginong syong snong bapura jong kari India ki ba syong snong bean hapo uput usam jong ka Jylla Meghalaya but ngila kren ru kani nakapor ba haka electoral rule ka jong ilu jong ka Jylla Meghalaya ngimla ban len ba kila ban don ki beriu ki bom day hok ban rung hak electoral rule re kila yo ban rung ki bom day ki try snong lani ki try muluk bat kumjuru bakim day hiru kita kinong India let's say ki babon naki kila yo rung haka electoral rule bat ban simenta haka election hak banjit kinong mi khmat jong ni ka Jylla ka jongi hakini ki post nam ki belayat no ti hadin kini ki jingjaru ki belaja kini ki sngi hakini ki banai bat nakapor sa kapor nakaliang jong COMSO nakaliang jong kum ka sek choice ru ngila je kren ya kani ka jing ka babu jing ma khamtam ya ka hop ka jongi kum ki try muluk ngide ban smuthu balada ka jing bun pat jong kini ki brief kanang kiu na usnam khamtam bagin yo ka ju ka hop ban ya thep bud ban rai kinong mi khmat ka jongi kan poi kapor bakani kan kata bhayangi kum ki try muluk lani kirit bangin la ban kalalong ru kum kirit pat namar ba ngimla ban len ba ki try muluk lalong khasi jantia lalong garu ngidon ka jingbun pa ka jongi ka batang khandian ngidon khandriu du khan nyolang ki garu gidon khatlai du khat saulak ti ladang ngimla ban te lakam bat ban penti kana bakini ki beriu kim dei ban yo ya kata ka hok ban rung hak electoral rule akan poi ka por bakini ki beriu kin decide lani ken rai manu ban long kinomi khman kaniru kala ban bu jingma ya ki an gi ba fer ki bla don lupa khamtam mola de kren ya kalang transfer act la deng ye kren ya ki district council jongi la deng ye kren ya ka hok mo ya ki an gi ba fer ki ba itu ya kata ka jinglong ba karpang ga jongi kum ki riulong la ne kum ki try jongani ka Jylla Meghalaya ti habai di ba kani nakaliang jong kaseng nakaliang jong kenhun ka COMSO ngina tho ya ka memorandum sya Home Minister jong kari India pumjuru sya Chief Election Commissioner ban penken mau la de ban dawa naki baka Jylla Meghalaya ru kala don kam ban pulong ya ka SIR hoi ngiyo ka Election Commission bakale ka SIR ki Jylla ki ba per po India ba hadin bakile ka ni ka SIR ki lab babon ki brio ki bom dei hok ban yo ban rung hak electoral rule ki la yo ban rung ti katkum ki an katkum ki kendon ki badon haka constitution jong kari India ka Election Commission ka don ya ka bor bakan le ya kani ka SIR tengiru ngi kwa ba khnang ban penti kana ba ka electoral rule ka jongi kan Hadin ka jingyat pat ba lembat ka jingyalang ka bala penlong daki master roll hapo ka shatri jong ka JAC kila sheme karai ban penlong no da ka jingya ki ka bajur kata da ka pasyong kalan mongor haka khandai tarek yayong hajar arpun riu lada menteri rangba konrat ki sangma tre ban khot yakran batki haswa kate ka tarik
Kidukot jong ka JAC ru kila menjur lang ban penlong yakani ka jingya ki nadu ka te ka tarik balarai lang. Kumban syupen kan mau ka kenhon jong ki master role la bon sin kila dep ban pensngau syaka sorkar Jylla lengba bon teli ki jing tho ban dawa na ka sorkar ban shim khia ya ki mat jing dawa jong ki ba kenthop ban penti kena ya ka job security ka jing bam siu ya ki baindong barenti ya baro kerta song than bat ki we Atau yang mengintian kejiki mengismat buat itu juga kejiki bro. COMSO kan le. Timur kanan kejiki apa insya plan nomor ini. Seperti pendekat kalau ada malki lagi yang umat yang nombor. De ladang umat suara negeri di dalam demonstration. Kemen bah kumbangi mentara kasih. Umi kami pada gimana ada sini pun. Congrats Samla! Congrats Samla! Chief Minister! Chief Minister! Chief Minister! Long live! Long live! And film! And film! We want justice! We want justice! We want justice! Karibhoy Tourism and Environmental Development Forum RBTEDF lengba uba plela tiuso chairman ulapan bena ba kanika kenhon rengkat ke jinges nok tilang bat kador bar snong saiden kan penlong biang ya kanyang taser festival katamasa lekmen halor ka jingmi madan ka kanyang taser hakithan ribhoy kabala jutip ru kum kanyang World Cup. Habakran syakilat pathai Khubor uba plela tiuso ulayathu bakani katamasa kanlong hakapra bat khandai tarik yayong arhajar arpun riu hayau sir kajaka kabadon marjan bat ka klau nong khlem. Uba plela ulayathu hakite ki arsngi kindon ki jingale kai ba pher ki ban penbernya ya ki palba ki ban wan ban sakhi ya kani katamasa kum ki jingya kop shat tenrai ki jingrwai tenrai na ki raj ba pher jong ka temri boy. Kindon ru kijing Yakob yad pen iriam fashion show hakite kisi. Nalor kini kijing pen bernya ka forum kalapan bedru bandon kijing Yakob football ka ba arsngi ka banlong hakapra berkendai tarik yayong hamadan shnong saiden. Hakasngi kut kata ka kendai tarik kandon kijing Yakob kwaidoka ha ka wa yosir pat kinong job kinyo da kisong pisa. Uba plila tiuso ukot uwe ki pat ba ban wan shimbenta ha jingle kemen tamasa nyang taser ha kini ki arsngi balapan benang padba. Kan itu ya kan bode way na ki jek knyang uba mi sisin sau snem bat ulong ru knyang uba ki breu ru ki bam ki mara ru ki bam ki sim ki do ru ki bam yu knyang bat ulong shau ba khleng ban bam ni ki namar ba ngi jiyo ban bam je ki man ka por bo mi yu knyang ha ne ka district ka jungi bat kum ka seng ngi simba ka ni ka long ka banta ka ba kraw ha ka ba idon kam ba ngin ban promote yu jek knyang ba ka perthai kan tip de we ni kinyang taser bolong kum uto bengi khot unyang kongwe to de ka kide ki jat jong kinyang kongwe ka ka tin parang ki khot usikada la ne chemistis ne kumno ne ki te kata ka de ka ba ngi tip yu kum usikada uniu de jat kinyang ubami sisin sau snem bat por world cup shwa ban sedang ni world cup umi bhaw nu kinyang bat namar kata yu niu kinyang ki ai kerteng sene sepo boy jungi ki ong de unyang world cup ki don ki bakhot unyang world cup ki don bakhot unyang taser bat ulong kinyang uba baro ki stonat bha ban le shakhlau ban le ban wat yu ban pek kumno bu umi uniu kinyang umi da ki second umi na ka sop jung na ki sop ka jung da ki second u he no usan no u her no tikini ki breu ki bajuli wat nu knyang kamot ki hatu ko por ba ki hapor bumi na ka sop kamot ki kemot wot yu ki thap apot tandong ki penyap yu ki khnyot yu khnang ba un pho kata ka de ka jinglong jong ki breu ba ki liwat ye ki ni ki jai knyang na po khlau te hang ni ka snong yu sir ka de ba mi ba uni unyang taser kan mar ka don hapo ka ne ka senda jong ka ne ka nang khlem forest but shibon ki breu manla usnem shwa ka world cup ki juwan sa ka ne ka khlau sini bandiwat yu knyang but kumta kaseng
kabala penlong ya kene ka program hawar ya khatra mentang ikwa yang penlong ya kene ka tamasa jong festival bar kene ka tamasa jong kene ka festival kendon chibon ki program ki bangin organize kata kalong kajing yashat bat kajing ruai tenrai kalong competition gin island ya ki brio na po ki right ki bron po ka temri boy jungi bagi ni simenta ha kajing yashat tenrai bagi kajing ruai tenrai bat kendon ru ka football tournament kabangin sa pelong ngin ai kerteng ya ka kumka nyeng world cup football tournament kabalong tangat sngi ketika knockout system kabangin pelong hane po saidan hang ne bat ngin sapha yepi ki nomor ki jungi kinu ki club lani ki team ki badon hang ne mahapori boy bakwa ban simenta kani kalong tang bangin pelong ya kani kata masa ka ba ipu ipeng namar ba ude unyang world cup tinggi kwa ban pelong ru kani ka football tournament ban pen itanat ban pen pu pen peng ya kani ka program ka jungi bat kandon ru ka jinga ko ya khwai do ha mo kata masa khwai do ha ka ba ngin pelong pat ya ka hakati ka hapo yusir yang te ka don ka wa tro hang to na do ka phra ba jim step kata ka long tang ha ka phra tarik oh ka khandai tarik sorry kade ka khandai tarik ka ba kasngi ka ba ngin penkut ya kata masa kamun na phra ba jim step ado lai ba jen met ngin pelong ya ka khwai do ha ba hang ne ro kan don ka biscuit namta ki ba job in ai ki ka cash award lamta ki tu ki ba job kandon ru ka jingi shat kindon ru ka jingi Sanmut kiriu shampang na rilum garo ki bakentup ya granite M Sangma u Nilbert CH Marak u Flaming Marak u Shiva Sangma bat u Emmanuel CH Marak kila tho da ka jingkar pa sha ulat ka Meghalaya ban kner ki kti jingerap ban penklan ya ki bor bar ka ikhtiar jong ka Garo Hills Autonomous District Council GHADC kumbala pensyong nong rem ha ka article 2442 jong ka 6 schedule jong ka riti sensyar kari India. Kini kirang ba akila kerpa dia ulat ban penklan ya ka GHADC bakan yada ya ki hok jong ki riulum garo halor ka khando ka siap ki klau ki betap ki dustur ki riti ka roi ka pa haka kamai ka ji bat khamtam e ban khangla de ki briu bam de riulum ban yo besut haka yeng dorbar GHADC lada kim de ki riulum pura bala itu khmat da ka an jong kari India. Kini sangut kila kerpa di ulat banekran bat Khubor ke Sarkar India ban penlong deka Special Intensive Revision SIR yaki electoral roll jangka GHADC tang naga benta ki riulum garo ban jit yaki dekot jangka yeng dorbar Garo Hills Autonomous District Council GHADC. Hakata ka shithi kini kisangut kila panpau ya jing shania bat jingkermen haulat baun sngap ya kini ki jingker pa jangki naga benta ban yada ya ki riulum garo na ki jaj penriu he pa of non-tribal persons in the electoral structure of the district council, inclusion of non-tribal individuals in electoral roll, use for district council election, potential alienation of non-tribal land through transfer of patas to non-tribal persons, absence of strict regulatory safeguards preventing transfer of land in plain belt areas of non-tribal individuals, and our proposed safeguards, restriction of electoral candidature. Only person belonging to the scheduled tribe community, scheduled tribe Garo community should be permitted to contest elections to the Garo Hills Autonomous District Council, and that there must be some requirements. Bona fide citizenship. Candidate contesting election to the GDC should be bona fide citizens of Meghalaya or persons born within the state, ensuring genuine representations of the indigenous population. Special intensive revision of electoral roll and SIR, deletion of non-tribal names from electoral roll, and restrictions of transfer of land patas held by non-tribals. And are some points: prohibitions of sale of tribal land to non-tribals. Appropriate legal safeguards may be introduced to ensure that no tribal landholders may sell land to non-tribals. These are the points that we discussed with the governor of the state. What response you get from the governor? The response is
he is also willing to do the things what we have tabled today, but he advised us that this should be in a proper manner, which means this memorandum should be placed before GDC and then to the Legislative Assembly, and then only the process will happen. So, are you happy with the government? They have postponed the GHDC election. Actually, not supposed to be, but it is not in our hand because the conditions of this Garo Hills is not the way supposed to be organized this election. But let's hope for the best. What do you have to say about the government have said that the people of the world should be happy because the postpone of the GHDC? I'm not sure about that, but sorry, I don't have points relating this issue. Badak itu ki Khubor ngila poish ka bakut parhadu bangin daya syampiang kublai shibun.